Ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance kala Pynkhreh menta ban Khangdam no iki katto ka nitli ki public sector undertaking ki bom larkam shu bat ki balong ki nong kijit ya ka platang ka Sorkar bat ka wai ni kini ki snat trekam ka dei ka housing board ka baju ai ram mi ki nong shong shnong baken yo ban snaying. Barok ki Nongtrei jong ka board bat bo ikajing terwa ban aino da ka voluntary retirement scheme VRS ya ki Nongtrei. Usambut Menteri Rang Ba Kejela ula kubur bagi Sorkar ke dan jing temu ban Khangdam no ya ka housing board namar ka jing syam bagane ka board kam idon jing mot show bandang syakri namar ka jing mi syakmat jing bang ban airam snayeng. Ula kubur ru bo secretary ketenat housing ula lom ya ka jing yalang bat barok ki Nongtrei ki badan hapok lai pongot AA bat kini ki Nongtrei ki la menjur ban syimno da ka VRS. Namar kania uleto bagi Sorkar keladap pa ikajing terwa syakatenat an bat katenat platengka bat chan kan sawanra ikadagamat hapok kajing yalang jangka kenun menteri ban syem mekarai ke bakat do. Katgum kajing ong juu ke Sorkar kahap ban buria syiklur duna kepisah hakasisnam tang ban siu tulop iki Nongtrei ki bam don kam dan jam syu bantrei. Kementan idang Pynkhreh ya ke kabinet memo. Namar ngiyo i ba kene ke housing board kelalong irrelevant. Hangan ka juk ke pemerintah. Kidon ki Nongtrei kumbaka tukan ni phongon. Ha kapala don ke jing ya negotiate. I secretary jong ka housing department ila khot kila negotiate. Bala komo India no ke VRS. Nda kementar jong kituki Nongtrei ki badon hang tu. Ngamken masuk kidon ka nungut. They ultimately kadon ka nakaleng jong kiru they were agreeable ban lek menta. They nakadaw menta ka kabinet pung ila propose nang ta ila pha salo na tangi pas finance agaba andang iladep na dong sedong ngan saudara ka kabinet bingini kren na kementawan wine of ya kanika housing board kabadon menta kaba ono don kam don jam ban le issue but kala long totally irrelevant but kanika juk ka menta namar ki menhagi pon mensua kalong kaba biang tenrei menta badeng opi ki breo ki kwa ban sim ka housing loan ka housing advance kamu ke government ro ka ai nanta ki banks ki ba pero ki ai hakaba ke interest su teng ka balong reasonable tena ada mi semba ban le ka housing board ngi kam no relevance te annually ngi haban pulut kum ta siklur tam siklur siteng tang ya ka salary jongki Nongtrei te ka recovery ka don ni ngam ong ba kalong nil recovery ka don tamba komo opi ka balong very slow tamangi pada nakaliang joka government nakaling mabud tang bagin yo lada ngeslu makanar ni bansi ni persangkar balak ba ka recovery kan long fully bagin yo fully na kituki beneficiaries ki ba sim ya kan kalun maswa